Hani ke por ha ka ban kren ban I sim ye pi na ka tin ke jong blai mar don na pleng jo fi ni ke por mat afis ngo du man sim ha pi sngo kumba pi la sharem ma ka jim ke jong pi renga kwa ban I ni khubor pi ke ni ka ski ke man ta what cruise life in job bed what cruise life pin job bed ding ta pi sngo kumba ka jim ke jong pi pi sngo kumba la sharem si sha pi sngo kumba pi poi si sha isu kat ka ba pi persang kat ba pi le I kumba pi kendu mau siang bet tading ta teng pi thia pi nang yo thia pi perkhat namar ba pi I bet tang kata ka jing tang kata kum kata ka jing sharem ka jing im ka jong pi ba ka ni ka ta ba ya ka koi ka khia ka jong pi ka kom perkhat ka jong pi ba na dong se dong ka ta lot met ba min sim tading ta so mang kwa ban kren che khmat ka kwa ai khuble ye pi namar ba utrai usngau bah ba ya pi namar ba pi snap ini ke khubor ini ke sngi ba benta bang ai khuble fi we baro aga kerteng ke jong chisu bang nget ke ka jing snap ke jong pi ni ke por kan da long si sha ka jing men to ya pi kan da long ke jing ker khu ya pi bang nget utrai un ker khu ya pi ka ba nginang snap ini ke ktien tading ta ani ke sngi ke kwa ba nong fi ba pinom sakut sa ju pinom rem henrei tiếp ya cái này cái way ba pi pin sa job bet quan play tin cái jong play này cái por man ta no mi ka cái nong ben nhau cái khot ko pra ga ong wat le risa prasha yang kunong shun jonga habanga kelon ngan yang habanga shong haga jingdom utrai unlong ka jing shai yang cái này cái tin ya cái ba mi ka ukren habu pe sau dong ui tang kita ki nong shon ui tang kata ka jingdum ka baka aga gm ke jong u henrei uong yini ki kitien nga sngo kemen hado kata bau mika ukren da ka jingai uong wale risa persha inga ko nong shon jonga pidan ki nong shon ga gm ke jong pi ukso de nong shon upaman sha ude uta u nong le persha ya pi ba pi kat ba pi le kat ba pi tre kat ba pi persang I kumba kam long successful de kata kam dan jing job kam dan ka jing sei so kinong shun ki wan nang ni nang tai ki wan be ban ya le fi la ka de ka kam ka jam ka jong pi sngo ki dan kinong le snew pi sngo ki dan kita kinong bishni pi sngo si sabo ne uksoi ni angel jok u ni ki bor ka jing dom ki wan ban khruit fi na ka mon man na ka diang bat ha pi shu pe I da ka khmat ka jong pi I kumba pin sa sha rem pin sha job si sha tadi ta aman sim chi fi kas ir do kata bi pe jala di fi pe sagi kon ki jong pi pe ha bi pe pro so dong ta fi I bet kumba kalong kum to ka lieng am ka bala pe fi shong ta ka lieng ka bala pe ka ban sangam pi snow be pin sangam no henrei umikau ong wat le risa persha inga konong shon jonga habang akelon ngan yeng ong compare nga kelon henrei ong ngan yeng tadei tang sngo ka ni ka sni ka ban ong fi sngo bala kelon ha ka ta ki jinga li ti ki jong pi ha ka ta ka bakin jado pi sngo bala kelon ti kam ki jam ki jing tre jing ta ki jong fi wat ka ta ka ta e bakin jam sim ki jong fi sngo ko man kelon man hap no wat na ka jinget ru pila duai blai I ko mum dan response pila duai I ko mo blai jubab te fi sngo do man sim henrei nga kwa ban I man sim pi ka ni ka sni ka momenta what who's like pin job bet rao pikelon kum ong mika pin yeng habang shong ha ka jingdum utrai unlong ka jing shai jonga tadeng ta ngkwa banong ifi ka ni ka ski pi sngo pia ek lenti ka badum pia ka talenti ka bakinja pia ek lenti ka batrkhong pia ek lenti sha o ka basngo ma ka sngo khriat ma henrei what who's like ngkwa banong ifi ka ni ka ski Wan kus life yai aga jingdum utrai unlong ka jing shai jong pi. Kwa un puli ka ni ka poro na ka ktin ka jong blai kata ka long na ka shitish ki nong room ka ni ka nong bapra ka ni ka dekot ka ba laipo nyaw ka ong ni henrei ha kini ki ek baro ken ni job thiaw da uta uba it yangi henrei kini ki ek baro jing tan khu jong pi poi ki chaka ki be ki ba khoro khoram henrei ka babel ka ong henrei ha kini ki ek baro ken
ngi job thiau da uta uba it yangi lada kadon ge lada kidon sisa kata ka jing lanot aga jing im ge jong phi lada kadon sisa kata ka jing stom ben lada ka jing thangan ka jing lengkut ka jing ma vidon na peding kata ka wat lam ka babel ka ong ni kata wat ku slai namar pin job bet ong ka tin jong play ngi job thiau da uta bala it yangi namar udan u jisu ba it ya pm tading ta pia lamba ke jing pen stom ben ha ke jing lanot ne pia sisa kata ka jing thangan ke jing kerdu ke jing im ke jong pi ha ke jing lengkut ha ke jing ma ne ka wat lam oh ho ho kan mau bagata kanomla ban penrem ya pi da lei ru namar uta bala it if you Jesus Christ u ai pi ka jing job but pin job thiau ken da uta uba it ya pi o Jesus ong ru kata mo la nga puli naga gospel ke jong Yohanes ru kan ke lenong ke ba khat riu kan ke khat ke ba lai pulai u Jesus ong kran ni ki ek ru api ba pinyo ke jing sok anga haga perthai pinyo ke jinjar andai tolong shulur pi ngala job ya kata ke perthai tadi tahu Jesus ong ke tanga kran ni api pinyo ke jing sok ukran kat ni ubatai kat ni naga ktien ke jong u kenang habangi puli habangi tip ya kan ni ngiyo ya ke jing sok na puli kan ke lenong ke ba khat san ro ne khat wei uang kumne uang ngala kran ni ki ek ru api baka jingkemen jonga kan yo along api baka ta ka jingkemen jong pi kan long ka badap ukran utrai kan ne kanang manginyo e ka jingkemen baka jingkemen jo utrai kan long hangi baka long hangi baka ta ka jingkemen jongi kan long ka badap tading ta ukran ni ne ka ktien ya ka bangin sngo thu ba la ki don ki nong shon la ki don ki jing e la ki jing ele ka jing jongi la da ki don shisha kita ki jingdum ki baka aga jing em ge jongi Henry utrai un penyeng wala da kelon ngan yeng pat wala da kadon ke jingdom ru utrai un long ka jing shai ya ka jing em ke jongau ong mika tading tang kwa abanong fiu chisu ong na kren ye pi di ke baro ong kumbanga ngala job ye ka perthai to long shulur ken mo piru tading ta bangi shakri ye to blay with job ula de job wat ye ka jing yap hoi abangi pet shisha ya ka jing sha ka jong trai ha ka ding pna I kumba ula sha job I kumba unom la shu ban kikli na kata ka jing sha le I kumba ula sha ram shisha ha ka bor jong kata ka jing yap henry utrai ha ba ula yap umi pat na ka jing tap umi pat ru na kata ka jing yap ba ka jing yap kamla ban job ye wat ka jing yap kamla tading tangi shakri yo tau blay wala job wat ya ka jingyap lada wala ban job ya ka jingyap pitharai unum a jing job I tang ni ki jing e ki jing le ki berit baria pading ta kwa ban ong fi ni kesni ba apa pi persang ba pi ong ngan bot no Jesus Christ bot si shano ba apa pi bot si sha yo Jesus Christ utrayam kwa re pi pin shubun kam bitang kita ki problem ki jong pi basusi kalong kum ne ba bon sien ngi kum ki kristan ne kum kita ki senran ke jong jisu ngi la shubun kam bitang ka problem le jong bangim don porsho man shakriyo blingim don porsho ban long jingker kui ki wei namar la shupek bagawan siwan ta ka problem ngi la shu duai tang na ka bantai la die bai ban ngi shu I bitang ke jing ala di ngemla ban move on ngemla ban ya shakmat ne ban ya let chaprang bangi sakut sa ajuk kan ma bu jisu ong kumne wang nga ngala jit ye pi mission la jit nga wang baru ong ngala thong ye pi bat abu trai thong ong kilet khamat ya yai let batulong fi besi so ki long ki bi ne badai ta ka ban ong fi ne ka sngi ka mamanta pi sngo kum ba pin rem en re yang no aba pi kelan pin yang jot nang ta pi dana ka jingdom trai long ka jing shaya pi ba pin ya ban pla ban saki ban shakri ban mani yau Jesus Christ tanggat ta bapi mani utra la tip ban weng ye kita ki sya ki batar ban weng ye kita ki jingele kita ki jingdum kita ki bor ki ba persang ban penha ban kelon ye pi ba fin lom fokus tan ba kini por khoi ki distractions ki jing penwit ha kata ki jing shakri ke jong fi utra kan mau ni ka por ba Petros ru mo habo ulet aka jishakri bat u Jesus Christ u Jisu u Petros ba u kya jingmot ado kata
iwit pa kata jemut perkat jong ka wit adu kata kadau kolong baka kiau jong ukapang. Bading tau try upet you Petros ikumba like lot kata jikri upoi ban perkat bitang sya kata yeng kesem ke jong namar kini kalong ke jingsha lada dan bapang hayeng amde tang bapang uta unong pang Henry kita ki ba hayeng ru kia panglang namar ki haban pet ye tai bapang lada di batia hospital le hap le up meet up le up sni hap biang ka bam ka di hamare sharum sheneng kat padon kam ha kata jing sumar kemut baru shiyeng ka fokus kan long be ai tai nong pang badeng tam ba u Petros ru aga jingmut jong ka long ha ka kiau ka jong namaru perkat kini ka tengah jong kan bun kam ukia jingmut ado kata tadeng ta u Jisu udei unong pen kia udei unong job tadeng ta u let sha ka yeng ka jong u Petros bagani ka kiau jong ka pang ka Bible ke tho ingi kan pulih kani ka por na u Matthias kelong ka bapra ka Bible ka ong kumne kadkot ka bakat sao ka ong habu Jisu lawan ka yeng u Petros ulai I ya ka senken kurim na ni kata ka kiau kurim jong u bagada thia bat bagada kisho ba ulakta ka kti jong ka te kata ka kisho kala ino ya ka te kala yeng ba kala shakri ya u ka Bible ke thu ingi bah kapang kani ka kiau ke jong Petros upang lang tadei tau kia jingmut abu mut mensyakri tra long fokus su aga kam aga ministry aga jishakri namar ka jingmut jong ka her ba syaga ka ying ke jong syaga ka kiau syaga family ke jong syaga tengah ke jong namaru perkat sibun ki eke mar ba kapang ka kiau kurim tikum tau Jisu let syaga ying jong Petros bat ulakta ya kti jong kata ka kiau kapang kisho ani ka bajor kata ka jing kisho bat kumta hi kata ka jing pang kala ya ka met jong kata ka kiau bat kani ka breu kala yo kia bat kala yang nang ta bat kala shakri yaki tring ta na do ta segi Petros like lot usngo kemen bat dei ta bu ya do Jisu sharum shaneng ga jing shakri ru dan syuk kata ka jing ban kia kia jing mut syuk dan syuk kata ka jing wit akan mensim ke ju ulong free bol la ru ban buat kum ta ken you try da ka pelet jing mut kata ka kam ju jing shakri bagi ni ba u Petros uyo ya ka jing job na kita ki jing dum ki bawan man ka ga jing im ke ju bal nget ani ga ni ski ba la da pi shakri you try am ba pinom pelet jing mut tan na ta ki jing fi namar tip yang ni kawai la da pi dan makna ka ba kumno ka jing im ke jong pi jet bat pi bot eu ni ba job am ka jing im ke jong pi ni I ba tang ka jing job kila banwan ki jing Henry ha ba ka dan ka jing le ni tip ba ka ba khat do I ka jing job ka dei ke jong pi ba gini ki baro ong ka tin job lengi job thiau no mangi ken dau tau ba la I yangi try ka khui fi ni ka por ka man tang I men sim if ba what cruise like ka jing job ka dei ke jong pi pin job bet apa yang ki jing le ki jing what you do men sim ka dei pi ban yang tu ka jaka shakri you blay money you try pulih ka tin ka jong blay ya kren ba Jisu ai bo men sim ba ko ni alam you pi shisha pin I bet ba ksoi ula ram ksoi ula sha job pi dei nang job pin shakri like do you try ta ka ba fin long ru ka jing ka khu ya ka hima ka jong blay bari ki men sim ki ba kodor ki badon kam ya jing shakri ke jong fi ina dawai ni ke por ka manta try ni ke por nga ingo emego pang yo man ya kren ba ni ki kon ki jong me dan preng juki ki snow bit try ba kim la ban ki kli shu ni ban yeng na kata ka ba kilak klon rega kren ha ka kerteng u Jisu pin yeng na do manta ka sni fin yeng bat pin ya ba kata ka jingdom ka kenria utrai ulong ka jing shai ya ka jing im ka jong pi Pinam kelansa, pinam tiasa, and refin yang, namar ka jing job, ka ka jong fi. U Jisu, u ai, api, ya ka jing job. Namar ma u ladap job, wat ya ka pop, ladap job, ya ka jing yap. Un ai, ya ka jing job, ya ka jing im ka jong fi. Orang ki ku selain na ka dono, jafi lem ne Wat Sheptieng u Jisu. Utrai, udah nak liang ka jong fi, u ei balak banilek persya ya pi. Kedua yang kerkui pi, baka kam jong fi kan sa longkam menta, Ubleun play de kilat kelenti ki Nongthymmai la kene kam pitrai kamlong. Pisngo ko lat pisngo mala syakrem.
Rega tip bau try un pani yang fi. Un play de ki lenti ki batmai. Un kerkhu fi da kata ka jing kerkhu ka batmai. Un le ka batmai ka jing ka jong pi ya ka ba film poi perkhatat. Da ba khmat jong fi kam shimla igi skor kam shimla asno. Kam shimla mi na ka donut jong pi. Kilong kita ki ka bau blay la bu lupa. Naga benta kita ki ba eat you balada fi sedang ban eat you try ndo benta. Ula bu lupa kita ki ba crow naga benta jong fi. Tra ka jing job ka de ki jong pi. Bangida aingo you blay ba fin yang de do benta fin shagri you try. Phim day ban shu kut sa tang ha ki ka ba day ba pi. Wanong pet show ilade wanong kuslai na ka benta ilade. Utry utip naga benta jong fi la da fi shagri ya ubal. Tip tikna ni ka ba ka jing job ka de ki jong pi agar tengu jisu. Nga duway nga nagkarkuy pi. Amen ba amen. Try nagkarkuy pi. Piday nong job. Piyasan syarla maru Chris. But piday kita kibriyo. Kiba syakri yu try. But finang syakri, finang saki. Yaw jisu. Blayin ta kapuram jo. Amen. Nga sa kindo la syakasngi.